Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi, bad ngi kyrmen ba baroh phi ïa shait phi ïa khlaiñ lut. Kynmaw ban subscribe ïa kane ka channel bad turn on ïa u notification bell ruh, khnang ba phin ym duh ïa ki videos kiba ngi upload. Lada kumno kumno phi kum ïaid lait ïa ki video lane phim ju ïoh ïa ki notifications hapoh ka YouTube, phi lah ban follow ruh ïa ngi hapoh ka Instagram account. Namar ha Instagram ngi shait pyntip beit man la ka por lada ngi la dep ban pyllait ïa ka video kaba thymmai. Ïa kane ka post la pyllait da ka Indian Army mynta u bnai 2022. Ka kyrteng jong kane ka post ka dei Agniveer General Duty ïa ki kynthei ha ka Corps Military Police. Ka last date lane ka tarik ba khatduh ba phi lah ban submit ïa ki applications ka dei ha u 7 tarik bnai September 2022. Ïa kane ka post ka educational qualification ka long kumne, phi lah dei ban pyndep ïa ka class 10 lane ka matric, bad phi dei ban ïoh 45% ha ki marks da la kheiñ lut baroh, bad phi hap ban ïoh at least 35% ki marks ha kiwei pa kiwei ki subject. Bad lada phi don ruh ka driving license ha ki light motor vehicle kan kham bha namar kin ai preference lada ki don ki kam ban hap ñiah kali shane shatei. Ïa ki Indian Gorkhas ki hap ban shu dei class 10 simple pass. Ka age limit lane ka rta kaba rit duh ka dei 21 snem bad kaba heh duh ka dei 23 snem. Ka salary lane ka tulop kan long kumne, ha ka first year kan dei 30,000 ha ka shi bnai, phin ïoh ruh bad kiwei kiwei ki allowances. Ha ka snem kaba ar ka tulop kan dei 33,000 ha ka shi bnai, bad phin ïoh ruh ïa kiwei kiwei ki allowances. Ha ka snem kaba lai ka salary lane ka tulop kan dei 36,000 plus kiwei kiwei ki allowances. Bad ha ka snem kaba saw ka salary lane ka tulop kan dei 40,000 plus kiwei kiwei ki allowances. Ka job location lane ka jaka jong ka posting jong kane ka post kan dei beit ha ki North Eastern states. Ki candidates kiba long eligible bad kiba kwah ban apply kane ka post, phi hap ban apply beit na ka official recruitment portal jong ka Indian Army, kaba dei ka www.joinindianarmy.nic.in. Ïa kane ka link ruh nga la ai hapoh description jong kane ka video. Kynmaw ban pyndep ïa ka online application shuwa ka 7 tarik jong u September 2022, bad sa log in hadien ka 1 tarik bnai October 2022, bad sa print ïa ka admit card, bad sa rah sha ka jaka ba long ka rally. Kane ka Army Recruitment Rally under Agnipath Scheme kan sa long ha ka jaka Udalguri, Assam, bad ha ka admit card ka jong phi kin sa pyntip ïa ka tarik lano phi hap ban leit sha kane ka rally. Ka official advertisement lane ka official notification nga la ai hapoh description jong kane ka video, te sngewbha download bad pule bha shuwa ïa ka, shuwa ba phin apply kane ka post, khnang ba phin tip shuh shuh shaphang kiwei kiwei pat ki details.